Peit shuwa ka run kaba nyngkong mo. Te kane mo, peit ka dohkha ka jong phi. Symbat to. Rah. To, la dep check, la dei to. Rah jrong bak don dit. To, ine dei champion mynta ka sngi hangne hapoh Manai Rongskhen. Te Bah, phi sah shuh Bah? Lyngdoh Pamblang. Lyngdoh Pamblang, shano ka don kane? Tyrsad. Tyrsad. Te hangne ngi ai ar auction mo. Te na ka bynta ki kali phi sa pher, phin ym ong ban ym ïohi. Te ha kaba ïadei kali ngi la dep ban thied cash. Ngi la dep ban thied cash. Te ki kali ki don hapoh showroom. Te ka shong ka mon jong phi ngi ai ar bynta. Phin shim da kali ne da ka pisa 4 lak. Te na ka bynta ki kot ki sla ki kiei baroh khoit ka dei beit ha ka kyrteng ka jong phi, phi hap leh hi la jong. Namar ngi ngim tip lypa mano ba ïoh. Ka leit shano, ka leit shano. Hynrei ïa ka kali ngi la dep cash. Te ha kaba ïadei ïa ka jinglut kaba dei kot ki sla kaba na ka liang company la don lypa hangne. Ki insurance kiei kiei baroh khoit phi hap leh hi la jong. Te ka shong ka mon jong phi phin shim da kali ne da ka pisa 4 lak tyngka. Pisa. Pisa 4 lak. To i Bah in shim da ka pisa 4 lak tyngka, kata ka long ban clear ha khmat ki YouTuber mo. Te Bah ngi la dep khreh ïa ka pisa 4 lak tyngka. Te lada phi kwah ban ñiew, wan ban ñiew shane shapoh office. Phi la ju ïoh teng ne em hapoh ki jaka khwai? Sa ïoh. Barit. Te i Bah, Bah i la ïoh teng i kaba ïong ïoh da ki barit. Te khublei shibun ïa ka jingïoh ka jong phi mynta. Te lehse ka dei ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Khamtam phi lah ban pyndonkam ha kano kano ka business kumba ka long ka pyrthei kaba duna. Khia ka dohkha ka long 4 kilo. Oh, ka tiket number 483. Ka jingkhia ka long 3 kilo 534. Kyrdan kaba ar mo. Ka dei kyrdan kaba ar. To shim sha ïa ka doh mo, sa shim ïa ka prize hadien, shim sha ïa ka doh. Rah jrong Bah. Rah jrong Bah. To i Bah sah shano Bah? Sadau. Sha Sadau. Te kumba ngi la dep ban declare ba ngi ai ar auction. Ha ka kyrdan kaba nyngkong, ba ka ter ter kali mo, namar teng teng ka pyrthei mynta ka ïaran. Te ngi ruh ngi sngewthuh, ngin hap ban ai lad ban jied ïa ki paralok ruh. Te ha kaba ïadei ïa kali Bah, ngi la dep cash. Te kito ki kot ki sla na dong ha dong, kaba phi hap ban leh hi, nangtei napoh showroom. Namar mynta kali ngim rah hangne. La don lang i briew na company hangne. Te ka shong ka rai ka mon ka jong phi. Phin shim da ka pisa, lane phin shim da ka kali, ka shong pisa ka dei 3 lak 30 hajar tyngka. Rai hangne ha khmat jong u babun balang. Pisa. Da ka pisa. To i Bah in shim da ka pisa, kata ka dei ka mon jong i, ym don ba lah ban pynbor. 3 lak 30. Te Bah kane ka pisa ngi la shong 3 lak 30. Te da phi kwah ban ñiew, ñiew hangne. Lada phi ïoh ïa kaba duna, lane phi ïoh ïa ka duplicate, lane da ka don kaba jot, phi lah ban ong ïa ngi hangne. Te ka shong ka mon ka jong phi, na ka liang ka jong ngi ngi la dep ban ñiew, ngi la dep ban pynbiang thik. Hun. I Bah i hun, te Bah phi la ju ïoh teng ne em ha ka jingïakob khwai ka dohkha ka jong phi? Don ka por ba ïoh. Don ka por ba ïoh. Katno snem Bah phi la im ha kane ka jingïakob khwai dohkha? La bun bun snem. To la bun bun snem. Te Bah kane ka dei ka jingkyrkhu khamtam ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Lyngba ki khun ki kti ki jong phi. Ha kaba ïadei lehse phi lah ban leh ino ino i business. Ka long kaban kyrkhu ïa ka kam ka jam ka jong phi ïa ka ïing ka sem. Khublei shibun Bah na ka bynta ka nasib ka jong phi. Te mynta ngin khot noh ïa ka tiket number 2722. Ka jingkhia ka long 3 kilo 217. Ka prize ka jong phi ka dei kaba lai mo. Te Bah, phi sah shano? Ñiewmer. Leh Sadau Ñiewmer mo. Ïa jan, ïa jan. Te Bah, phi la ju ïoh teng ne em ïa kane ka jingïakob khwai dohkha jong phi? Ïoh. La shu ïoh, la mut mynta ka dei ka snem ba nyngkong, ka sien ba nyngkong mynta u snem. To. Te Bah, kumba ngi la dep ban declare naduh mynne, ngi la pynshai ïa u ter ter ba nyngkong ba ar. Te na ka liang ka jong ngi ka kali kam don hangne, ka don hangtei showroom. Te i don i briew company hangne, kumba ngi la ong lada phi shim ïa kali, ka kali ngi la cash, hynrei ki kot ki sla baroh khoit phin hap tip hi ma phi, namar ngi ngim tip mano ba ïoh, ngin ym lah ban leh lypa. Khamtam ïa ki, namar kata ka dei ka rule ka jong ngi mo. Kumba ngi ju pynshai haba dei ka lucky draw. Te ka shong ka mon jong phi lada phi shim ïa ka pisa ka long 3,25,000 tyngka. Rai hangne haba don lang khnang ba kan clear. Pisa. Ka pisa. Te ba in shim da ka pisa 3,25,000 tyngka. Rah jrong, eh, Bah. Rah ba ka doh jrong, eh. Rah jrong, Bah, rah kham jrong, rah kham jrong det. To, to, te Bah, mynta phi la shim ïa kane ka pisa ka jong phi dei. Te lada phi kwah ban ñiew, ñiew shane shapoh office, kyrkhu ïa ka sem ka jong phi. Khublei shibun. Te mynta ngin khot noh ïa u ticket number 1262. 1262 ticket number. Ka jingkhia ka dohkha ka long 3 kilo 137. La wan da. Te Bah, phi sah shano? Nga sah sha Tih Nongbah. Sha Tih Nongbah ka mut ka dei hapoh thaiñ Eastern West dei. Te phi la ju ïoh ne em pat ju ïoh? Em, nang mynta sien. Te nang mynta phi la khwai bun sien? Ha? La wan khwai bun sien, kumba sien la leit. Oh, la bun sien. Te ka dei ka sien kaba nyngkong jong phi mo Bah mo. Te na ka bynta kane ka dohkha, shim Bah ïa kane ka dohkha. Rah jrong Bah. Pynphai da ka met, rah jrong Bah, det sendor. Pynphai re tu. To. Ka rei ka dur, ka rei ka dur. To biang lah, biang lah, biang lah. Ah, to, to. To Bah, kumba ngi la pynshai naduh mynne ka dei nyngkong bad ba lai. Te na ka liang ka jong phi ka kali kam shym la don hangne, ka don ha showroom. Te lada phi kwah ban shim da kali phi hap leit showroom. Te ha kaba ïadei kali ngi ngi la cash. Te na ka bynta ki kot ki sla ka phi hap ban leh hi, kata ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong ngi. Khnang ba kan ym sah ha kum dum na bynta jong phi. Rai ma phi shi kyntien phin shim da ka pisa lane da ka pisa 3,20,000. Da ka pisa kwah. Da ka pisa. To i Bah in shim da ka pisa 3,20,000 mo. Te Bah, kumba ngi la dep ban declare naduh mynne mo. Lada phi kwah ban ñiew, ñiew hangne hapoh office, ïoh ïoh ki duplicate, ïoh ïoh kiba jot lehse ïa ka duna. Lada phi la mih nangne ngin ym lah shuh ban ai da kawei. Te ka shong ka mon ka jong phi, na ka liang ka jong ngi ngi la dep ban ñiew rukom ba biang. Te kata ngi ai lad na ka bynta jong phi, lada phi la mih phi nong duna ngin ym lah shuh. Biang hun beit. To Bah, khublei shibun mo ïa ka jingïohi jong phi, ka jingdonbok ka jong phi. Te un kyrkhu ïa ka sem jong phi mo. To. To. Te mynta ngin khot noh ïa ka kyrdan kaba san, ticket number 962, 962 ticket number. Jingkhia dohkha 2 kilo 922. आप गारो? ठीक है, हम हिंदी मालूम ना? हाँ। तो अभी देखो, हम लोग प्राइस आप मिलेगा। हाँ, तो ठीक। आई, ऊपर, ऊपर से उठा तो। ऊपर करो, हाँ। ऊपर उठा तो थोड़ा। हाँ। नहीं, थोड़ा नीचे करो। हो गया, हो गया, हो गया भाई। Thank you. हाँ, मिथला। तो अभी प्राइस मिलेगा। देखो, हम लोग गाड़ी इधर में नहीं है, जो first prize, second prize, third prize showroom है। तो देखो, आपका मर्जी, क्या पैसा ने गाड़ी, अगर गाड़ी चाहिए तो शोरूम जाएगा, वो लोग का कागज, हम लोग कैश हो गया पैसा, वो पैसा कैश हो गया गाड़ी, लेकिन कागज क्या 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 आप अपना नाम से, उधर में कंपनी। तो आपका मर्जी, दो ऑप्शन हम लोग का ना, पैसा ने गाड़ी, पैसा 3,15,000, आपका मर्जी, आप गेस करो इधर में। हम तो पैसा लेगा। आप पैसा चाहिए तो ठीक है। To, da ka pisa mo. आपका बस्ती कहाँ में? हमारा बस्ती सोंगसाक, ईस्ट गारो हिल्स। सोंगसाक, सोंगसाक, ईस्ट गारो हिल्स। देखो, एक बार आप मैसेज करो ना, बात करो थोड़ा हम लोग का दोस्त है ना, कैसा बात करेगा हम लोग का, ऐसा खेलता कैसा इधर में, उन लोग का गेम में कैसा अच्छा लगता है कि नहीं? कैसा? हाँ। आप थोड़ा बात करो ना। आप लोग का खेल तो अच्छा है, हम लोग, आप लोग का खेल देने से तो रोज आता है इधर में। एक बार भी हम लोग का खेलने देने का टाइम में छुट्टी नहीं है। तो ठीक है, ठीक है क्या, ठीक है, तो thank you, शुक्रिया। तो अभी देखो, ये पैसा 3,15,000, आप इधर जल्दी करो, प्रॉब्लम नहीं। अगर मैं कमती पैसा हम लोग अभी देगा, अगर नकली पैसा दूसरा देगा, आपका मर्जी, इधर में आओ, हम लोग अच्छा से गलती करेगा, उठो पैसा, आपका मर्जी, इधर आए, गलती करो नहीं क्या, कैसा? ठीक है, और गलती करो, आओ इधर में, उधर से जाओ। To, ine. To na ka bynta kane ka kyrdan kaba Basan la ïoh da i paralok jong ngi nangtei napoh Garo, East Garo Hills, kaba dei hapoh Songsak. Te mynta ngin khot noh ïa u kyrdan uba hynriew, ka dei ka tiket number 743, ka jingkhia ka dohkha ka long 2 kilo 824. To ai kane ka dohkha i bah mo. To bah shim kane ka dohkha jong phi. To, to la biang bah. To bah, phi sa shano bah? Sha Mawkyrwat, South West, thaiñ area ïu? Rangmaw. Te phi la ju ïoh teng? La ïoh. To na ka bynta ka jingïoh jong phi to khublei shibun. Te ba kumba nga la dep ban declare naduh mynne. Lehse. Mithala. Phim ïohi kali namar kali ki don hapoh company. Te na ka liang ngi la kai. Kumba ngi pynshai lang naduh ba sdang naduh ba kut ngi pynshai kali. Te ha kaba ïadei ïa ka kali. Ïa ka kali kam don hangne. Te na ka liang ka jong phi lada phi shim ïa kali ruh phi hap leit leh hangtei ki kot ki sla ha ka kyrteng jong phi, ngim lah ban tip. Te ka rai ka jong phi kali lane ka pisa 3,10,000, shong ka rai ka jong phi. Te i bah i dei shim da ka pisa kumba i la declare hangne. Te bah na ka bynta kane ka song pisa 3,10,000. Te lada phi kwah ban ñiew, ñiew hangne hapoh office. Lada phi kwah ban aïu ruh, lada phi ïoh kaba jot ne duplicate ne ka duna ruh, phi lah ban pynphai da kawei. Kata na ka liang ka jong ngi ngi la dep ban pynbiang, ka shong ka mon ka jong phi bah. To i bah la hun to, un kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi mo, khublei shibun. Te mynta ka dei ka last jong ka kali, ka dei ka tiket number, oh, kaba hynñiew. Ka 975, ka jingkhia ka dohkha ka long 2 kilo 663. Ta, la wan. Em, ban ñiew, ban ñiew, ym dei ba last. Oh. To bah shim kane ka dohkha, wa. Last minute, peit, last minute, ïoh, ïoh. Ka dei ka nasib ka jong phi mo. Rakam sa jrong ban ñiew. Last minute tu mo. Last minute dah. Te shu ban akti, shu ban akti. To bah, phi sa shano bah? Aling Syiem. To i bah sa shatei ka thaiñ Nongthliew. Te bah phi la ju ïoh teng? Pas mynta. Te kumba ngi la buh dap action. Phin sa lyngngoh balei ki kali kim don hangne, te na ka liang jong ngi ka don ha showroom. Te ki kali ngi la dep ban show cause. Te na ka bynta ki kali phin da leit hangne, i don company. Te hangtei phin hap ban ki kot ki sla phi hap leh ei nadong hadong ha kaba dei ka jingdonkam na ka bynta ka kali. Te ka shong ka mon ka jong phi bah, namar ngim lah ban pyndoh, phin shim da ka kali lane phin shim da ka pisa 3,05,000, ka long ka declare ha phi. Sa. Ka pisa. Te i bah in shim da ka pisa 3,05,000. To, biang lah mana. Te bah, phi da kwah ban ñiew, wan ban ñiew shane shapoh office na ka bynta ka pisa ka jong phi. Te lada ka duna, la phi ïoh kaba jot, la duplicate ngin ai da kawei. Te na ka liang ka jong ngi ngi la pynbiang, ka shong ka mon ka jong phi. Te bah, hun bah to un kyrkhu ka ïing. Phi mo, dei. Te mynta ka dei ka last jong kaba phra dei. Te tiket number 973, ka jingkhia ka long 2 kilo 629. Last. Last jong ka kali. To shim bah ïa kane ka dohkha. Rah jrong bah, chendur. To bah, phi sa shano bah? Nongthliew. Sha Nongthliew dei marjan marjan mo. Extreme. Te bah, phi la ju ïoh teng ne kumno? Shu ïoh. Te na ka bynta kane sngap bha bah, ngi kwah ban pynshai ïa phi. Te Lehse ïa phi lyngngoh jong Bah Syiemlieh, jong Bah Kynjai, jong Bah Ïew, balei kim rah ïa kali hangne, kali ka don hapoh company. Te na ka bynta kali phi lah ban leit hapoh company bad i briew company. Te ha kaba ïadei ïa ki kot ki sla baroh khoit na dong ha dong, phi hap donkam ban leh hi na dong ha dong. Te na ka liang ka jong ngi ngi la dep cash ïa ka kali. Te ha kaba ïadei ka mon ka jong phi ngi la ai arakshon. Phin shim da ka kali lane phin shim da ka pisa 3 lak tyngka ka shong ka rai ka jong phi. Pisa. Pisa. To i bah in shim da ka pisa 3 lak tyngka. To bah, khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi mo. Ym don ba shim kali uwei ruh. Na baroh ki phra ngut ki nongjop, na baroh phra ngut ki rawan. Ki kyrdan jong ka kali ym don ba treh kali uwei ruh u rawan mo. Ba na krang ito ba ïoh nambar 9, 1 lak tyngka. Tiket number 6909, jingïoh rkha 2 kilo 518. Tiket number 6909, tiket number 2 kilo 518. Biang. Kisa shano? Hapoh Rambrai. Kyrdan jong ka lak kine mo. Tiket number 2920, jingïoh rkha 2 kilo. Sei, sei, bah. 2920, jingïoh rkha 2 kilo 521. 2920, peit bana, tiket number 2421, biang. Sa hano? Sa shei? Sa Bhom Sing. Kita. Wan tiket number 1320, 1320, jingïoh rkha 2 kilo 514. 1320. Oh, wan i kong, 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 wan sini. Chibana, check i kong. 1320 biang, tiket. 2414, biang. To. Sa shei, long pni. Pynduna ni tok, pynskrin tok. To rah jrong kong Syndur nga phi ta. To. Sa shano? Pasi. Shano kata Shillong? Oh, sha Phramer. Phramer Jaintia state mo. Napoh la long Jaintia. To khublei shibun ka mo. Sa wan man ka sngi beit. Da kong pa wan ka wan beit. Ai tiket shu Christmas kan jingtu. Ne, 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 ne. To i kong i kwah ba ngi tiket mo. Ai, ai kong ai wan pynjik pa. Ko. Kong rah biang hajar. Wan tiket number 777, 777. To. 77 jingïoh rkha 2 kilo 504. Kong. Number 77, 337. 2404. Biang. Ta, sa shano? Shapoh Mawthoh. Ta. Oh, Nongthoh. Oh, Mawluthoh. Oh, sa ïa bi kan jing Mawluthoh. Ta. Wan u tiket number 488. 488 jingïoh. Ta. 488 tiket number. 2365. Biang. Phi sa shano? Hapoh ma hangne hapoh Rangchkan. Ka wan kyrdan ba 15. Tiket number 796, 796 jingïoh rkha 2 kilo 346. 296. Kane ruh ngan last minute. Last minute kane ruh ngan. 2346. Biang. Phi sa shano? Wa. Shapoh New, state New Mer Jaintia ne shane New Mer. Oh, shane. Oh, don bok mo. Oh, New Mer Shillong. Oh, wan u tiket number last jong ka lak, ba bha bok dam. 2743, tiket number 2743, jingïoh rkha 2 kilo 317, kumba ngi la pynshai. Biang. 2743. 2317, biang. Sa shano? Wa. Sha Walikut. Kan ko ïoh.